Play fibro say sempat kamiat besok kemen ngan ong ifi menta kajing pule menta kamiat kadina kitab hawar na kalenong kebasan bat kalenong kebasan ti menta kadon kawai ka banga ngan itu kana ifi kajing itu kana langkot halor ki kam ki jam kiba ngai kendu hagajing im jonga hakapor house nam balalej arjar kat khandai ti arjar kat khandai arjar arpo arjar puai ti kadba upara jonga bopuli sebar ulawan banto ke entrance naga bentam pendep ya ka MA po nihu tien dala de to ke entrance jongka MA haka English department jongka school ba nihu dalami ka first list habami ka first list uyo wayorung ka nombor de saupun rim saupun yo kumta handrai hadin arsngi wan sanga uang ba deng ngala syatru sya ka waiting list ti ula kala badur badar ula thangyong ti ngapat ngala perkhan ngala keli situ mo kan bakut ibor ba namar ba ngala walat ti kumno ban yakran hendra ka bakut ha phone oi prolog chunga don we prolog chunga matrai sang balang ti uang nga khilet satai sya kanton masar kidon ki dekot jongka unit jungi stai tiang lali kendu iki klai di lang bat nga apo skul ba ni hu habang lalej ali ekran ngala pen yathu ikadaw kuntang ta te kilai lej nala ekran kli nga nangkran hindi ong em nangkran pareng ong em telai syong la ekran ba taka nong ikai kedika tip kala bendi ka profesor ne ka teacher ka di bangli ti kala pensai ya kita kijing pensai jung ki baru khot ngala asngap kim tep banga sngothu ningam sngothu ngatip ningam tip handre ngapet ya kata kajing yekran ngai ba kampoi si airu ti hadien nga panjing bet yang maki nga ong long ne em bangan kran manga ki ong long kali bet ya katuka kadi kanu hikai hang tu kadi bakhar khar kerilai ma kerelane madras kumtahi atau spek iki ko ong kumni ngong long bangan keren mangaki ong long ti hadien nga kali ya ka ngalangu sepo ngla perkhat ngla sat siap mensim nga ong ya ka pinang keren kasi ka kendet thret ka kala badur badar ko ong em kumno phiwan hikai hang ni school ba jungi ni tang ektin jungi ru phimburom kumno phiyo ban hikai hang ni hadien kala ya tieng kata ka bengeli bar kata ka khar kerla kala ya tieng namar kala ile khri kai khot yo taw nong translate uwan khasi keli ong nga kumno ba nga ong nga ngam kwa syu kata ka jing pensai jung phi bar khot ngala dep sngothu handre nga don kami ka entrance paper jong para junga nga don kami ka entrance paper jong para junga kaba ula dep tho ai ka hang ni de ki ong bet kata te phya bwa RTI ngan wat ka RTI la do para junga mi on puli hang ni hadien nak to kilai teng bro kilai klap dur badar ti haba kilai klap dur badar ta ki ong aipor arsngi adep snguthu to mlilei ndang lai lam di sha ya tigi prolog project menteri lojong ti ngatorwa bai sai ki kimtre hab kimtre ti kina lipai nga ong tupara jonga melayo me kito di game kelung nga ong yu ki di game kelung semlanget para jonga ti ki ong aipor arsngi hadin arsngi pan upara junga ndala syong po kali nga ong para melayo rung me itu gidi game kelung sudah me kimpat long iai hadin dalawan pai apo kali ngala ong umta para junga msem langai
ti hadin arsngi para junga uwan biang ni hiau bat na jengai lo pu samrakhi ti ong kadei ke pi ong deng alayu urung ong sapet bahame hang tu kin pendrung yano hang tu ha ka jaga jung mi dade ba jam am te kemut kelayu thap de kiwe pat kibrio ka jaga jung mi ti nga perkhat ala dia kadi jing serkhei ke bakrau ya ka skul ba ni huru jing serkhei ke bakrau ha ka jing le thok le syukur ka jing serkhei ke bakrau ka jing le thok le syukur skul ba ni huru ngala de biu Henry ngan ong bi ip ngang along tang marway ngamla bali ai ngan ong ya kajaj ben riu jungi baro iki kon kabri nyu tram lada phi baro ki basngothu ki baduk ki bajenjar ngan ong ip lada ngim dawa ban itho shuai ktien jungi hakani jala jungi kam don jing sai lanoru kanum la ban sai lanoru ngan ong ip bada dei kijaj ben riu la jong ru kinom pen sai pi rak tien la jong kin pen sai be kita ki kendon trekam jongki dak tin nongwei dak tin pareng dak tin nongwei kaba ki jajun riu jongi baro kim sngotu deina takata ong ipi lada pi dei kon kabri nyu trap baro lada ngingi etali ban itho no shwai tin jongi ba ngin pendon kam de haki kam office eru dak tin la jong kajaj ben riu jongi kan sakala bat kan sajai onom dan su mono balak penyelam baklai kajaj ben riu jongi tang katahi ngai karpat ip baro lada pisngotu lada pikersan ya bareng do trong kanong hakawai kesngi kan sakhot bangin dawa be nak surkar kemi bahkan itho no ektien jongi kom ka ktien kemi jong kani ke jala ba manlak ki office ki bangi ngile ari nong kendong ki baduk ki bajenjar baro kamut kinda lek kanong no office de ban tho be da katu lada pi tho dak tien la jong ngi sngotu wan pulia bat ngila ban apply ki bangi ngi don kam deina takadaung ong ip ka jing sha set slong jong ka jaj ban riu jungi bat ka jing sabi sadum jong ka jaj ban riu jungi ka dei bangi pandon kam ek tien ngwei handrei wat ki don ki briu ki bam sngotu ki ak ku mas sngotu ki sngotu le ran bam nang pareng hane balei tang ka tien la jong kam la biang ba pinia trikam hai ka tien ngwei ro don kam hi ka tien pareng don kam hi ban sngotu ka tien hindi don kam hi ban sngotu handrei hajala la jong dak ken mau ban ken koridor ka tien la jong ada piken koridor ka tien la jong kan yang rasong ka hok sikan tien hala ka jaka hala ka kendo siap de na ka daung ong ip lada baro ngi sngotu bangin dawa be ban itho shuai ka tien la jong hang ta hi kinom don shu ore kita kinong le thok le syukur ngi jala jungi de na ka daung ong ip ba hadu menta kam don jingkala lano silano kan kala si kala kumno ngan ong ip dangi keli ya kata ka jingi teli ngini keren jing teli da teli ti la long bo ong tu we perlok junga da teli ti da ya teli am la telun hi de na ta daung ong isa elam bakla sedang ka election kemut ani ngi perta handrei bajenjar de mangama phi barit baria barit bajenjar ki baduk masih balai kendoi jakpo kumni bala man sngi bam damiet wan ka lockdown wan biang skawai ka lockdown tilada ngingim sngotu lada ngihi prabarit ngim sngotu wat mut ba u pahe bahan u he spa un sngotu da perkhat bahai kata wat ju ong yanga ba ukris lamler wat ju ong yanga ubi ngan ong ipi kan mau ha lada pia keren kum tam kena pinom la syu penyelam baklang ni skmat ngalami be ni skmat ban keren ni jing sisa ar hajar ar pulai sapet ha ka result kumno ka result kumno ka result how election ar hajar pulai sapet kumno dada ngan ong ip ba hadu menta ki khon ya ki tu ki babi pisa nei hap ong kumni lada kitu ba sapen bet pisa ki ba thiet pisa uno ba thiet ka bot jong pi unom dei hiru ubri ba ba lada yang ha ki kuman platform ban kran dala dia hi kamut umpat long fit ban long unong yelam da sngotu ba lada ban kran pat ba nang kiyo ta kamut hapo assembly di kran ayu dena ta kada unong thau an di ban long uba fit ban yang haransan pat ba halampung pat ba dena ta kada ban keren da tiap te kam man toy
kamantoy namar kumbang yu i manta mlong fatlong dei nak takataw ti lada unu bathiet dak pisai phi shuong bet kumni ya pisa tingan ya tro pat ya kabut tapin nomyo dei nak takataw ba lada ngi ong kumta kamot kabau thiet hi te umut thiet kadai kajing im jong phi unla hi kadai ka bieng jong phi unla hi unom la ban siu kliang ya dak pisai kajing im takadaw habau ai pisai shimbet namaru kwa ban thiet jam rangeu kajing im jong phi shem wat thep siu shimbet wat thep siu pan abau brio bakran ni kajing sisa bat ka hok lada uyang da mjob ro kamper henrei nanong bani kitu bathiet dak tangka dak pisah nei shembe kitu pisah wat thep siu hang ta pin sa sngo thu da phila aliem phi nhiều pliang phi nhiều khli phi nhiều pisah hakata kapor pin sa beat sindan te dena takadaw ong phi ba baro ki khon ka briu new trap ki bacha le ben le kho teng le interview nang gini kisni le interview kamot ba kum la sai ka di personal interview manta ki pan positi Henry kita ki samlar ki mi sakman non ong phi le ki not ni sakman nga ready lupa ngan kran dai ngan kali jing kali be ki balik kalong kumta namar balik ki seat ada booking lupa takadaw ki kena jongi babon ki balik to exam haki department ba fair ngon ong ip ban ha ka state department ni ke state government jongi wat committee ba pin yo kam bon hi kam long ba sai takadaw len no ke jing tristom ke jing minot ke jong phi pan pelut ikasngi kaya ban interview hang tu ti manta ngan ong ip ngan puleno na ka kitab phawar khanang wa pin yesha ka jing mut jung prakhan ti dena takadaw ba lada phi ki khon ka bri nyu trap ro khoi phi skau thu ani phi skau shai ha ba ye kran ni khana ba deng do todong mi sakman ban kerchan wat tiang na mar balei ngan ong phi ngawan kum ka jing shai na ka menta ka ni ka jai ben rio bila ban ong bu a la ban ong biet la ban ong nom noro kam don jing pher ba deng do todong im jumong phinom la hiru ban pan mong ba deng do todong ngan ong phi nga tieng tang ye ublei nga tieng tang ye ublei ngam ju tieng ye no nga tieng tang ye ublei do ublei namar try ka jing im jonga ubala thawi ka jing im jonga ubala ai bha ai banta yenga hadu kumbanga long manta tengan yalam yala ka jat rio lo jong ban kran ni ka jing sisa ba kita ki nong thok nong syukur ki nom la syu ban thok ban syukur ya ka ni ka jat ban rio bat ba ki kwa ban le don bor da ka ba ki yuraj ya ka hok chung barit ki baria ka hok chung ki baduk ngan ong ip to da jet ba to da prakhat ba to da sngap ba ya ka sur jong uta nong thau an jung phi ha to ulong ne am ba byang ba phi pin jet to mantangan puli na kitab hawar na kalnong ka basaw ka dukot ba arfuay watle kumba yoi set khop yaki halaka do nut naba ki long ka jing em ya ubasham yaki bat ka jing kot jing khia ya ka met jong u bro ko we to da sharai bha ya la ka do nut naba ki tlong jing em ki kersoy naka kiar na ka ktien lam ler bat panjinga ya la dia na ka jing kran ba syukur theu ya la ki khmat bet shaprang theu ya la ki khmat bet shaprang pet thik shakhmat jong phi da pet thu ya kalanti ba phi yu kjat te kumta phin la jingma haba phia wat kan tiang sakamon ni sakadyang panjingai bak yala ka kjan na ka jing sniu panjingai bak yala ka kjan na ka jing sniu na ka kitab hawar he nakal nong basan ko khun to pet thu ya ka jing start jonga to sha score bha ya ka jing samphang jonga ba phin dup long ubasian bat bakirmiang centur jong phi kindup sumar ya ka jing tep wat jusalia ya ka theya wa jusalia ya ka theya kamut ka thei nuti stu ka thei dimet di dakyar mo wat jusalia ya ka theya na bakirmiang centur jongka ki jaw tang kangap
bat ki tien jongka ki kham tersiang bani ka umpniang hanre hakabakut ka thang kum uhur jangyo hur thang mo ka thang kum uhur thang hur jangyo kanep kum ka wajlam arliang sarti ki kejat jongka kino sya ka jingyam ki jingjam jongka ki bot ya kalanti sya ka nyamra ha ka jaka banya ha kalanti ka jingim kayat pathar kat balap klem khen snap klem khen ai kayat pathar kat balap klem khen ai te mapi kukun to sya skor yanga bat wat ya sakma na ka banga ong wat let ya jan satia bat ka wat sejan jingkhang ka yeng jongka wat julit syang yo pia yela kaburam hakiwei yela kisnem ha ki ba omdon jing sngau sin ai yo kinong wei ki sngat ai da ka kamai jongphi bat ki jing trei sitom jongphi ki lech poi se yeng umander kumta hakabakut anda ka do bat ka met jongphi kila swai phi ut khuslai bat phi ka angsla adur lanot ngai isi ya ka jing sneng hikai ka donut jonga ka kalakan si ya ka jing pen i ngam sem tre sngap ya ka ba pen ong kino hikai ngam sem pensa skor ya ki ba ptha yanga mantang la ro riap ha ka apot jong ka jingjot hakmat upat baro di nala ka tlong na di nala ka jong kanan bat ka ka batut na ka pukri la jong deima ban pentut kai kaleng ye tlong la jong ni ki wa adut hakil ti snong i yakini tang yala dia dei lang bat ki so snong to kalong to katlong jong phi kan long kabala kerku katnga ba phi ya poi kan raw to le kemen haka marwei kaba i kum ka kei lut kaba bhabriyo kum ka kei khun to ka jing i jongka kan pen sngo bha ya phi lenter kan pen yap nya ya phi borobor Malaysia khun phi sya pen biet ha ka theiya bat phi kudup ik sadam jongka theisang naba kilenti jong ubriyo ki pau tengkreng ha ki khmat utrai ublei bat ubut dien ya kilenti ya chung uriu sniu un sangat halaki kam sniu bat un sa sya khum ha ki sairiam jong kapap la jong un sayap sdot bakhlem jing hikai bat namar ka jing bit tasam un sadap la ka jing em kani kaktien play asngungu ya ublay balay nga ong kani kaktien jung ublay namar ngala sya hikai hala ime ipa ti henre kadeiru ka an jung bahlor tam ngan ong ipi na ka menta ka jadriu jungi namar babon hi kim syamla sngoto namar ba kita kino hikai jung kiru ki hikai tangai ka bakut kim ju hikai ka basdang jadi nak takadaw wan badeng do todong menta hikai bet nabasdang namar ngan ong ipi kpaman siem dairi kinong yelam balang kpaman siem ude ukpa jung ki khun jong phi hi kpaman siem tiem de ban sya elam bakla hano ngan ong biang sai sin pan ya katu ka jing puli na ka gospel ka sithi jong u Paulus apostol si Korin na kal nong bakadwei ka kot bakadwei ka ba ong kumni ka akor mande blei pat ba ukli jong usenrang baro ulong ukres ukli jong ka kanthei ulong utengah jong ka bat ukli jong ukres pat ulong ukpa ubah beneng ublei tie nai sa elam bakla ki brio te de nak takadaw haba ulong pa udon lada sngotu tolong ba yesha to pen i u khanang ba unbut ranti iya ka ba ublei ukpa ubah beneng ulahi kai ya ubrio ba unle unkam unyalam yala kayeng kasam khanang ba ki khun ki kti kinlong ki bastat ki ba syampang bat ki ba ko ngu ya ublei trakanra ti ladang ngimla banle kumta kayeng kasam jungi kajot kapra ti de na kata kadaw habang ngile ngikam ki eke baro to le da thau wat kran lapla wale nang an yaki eke baro mayu poi ka jingjot namar balei ba borobor hi haba kani ka jingle ka jingkam jungi ka bangile khlam sngo thu penban manta kumno kalong tede nak takadaw ngila sa elam bakla na du mansua dehi ba ublei trakenrat hi ulamang ulabha ulabanta takadaw mantawan mga ngam persai baro phar iki baro ba
pin sa sngau thu nang ni sa khamat kal ba ublei unang ong bat unang batha unang batai ngan pen i ben ha kerteng jung ublei na da yap ru mjuli lei namar dei ma uhi utra ke jing em jungi dei ma uhi ublei don bor boro ubala thawi ki baro da ka jing e ka jing subun jung u ngilong ngine ngisa adu manta kane khandeu ka siam ka ba ublei tra khandrat hi ulai ba ai banta ngi ka khandeu ka siam ka song ti jung ublei wali le jubor i hau trai ublei hi unle ya kata henrei lada ngilong ki ba ko ngo ya ublei na du ka do nut ka jungi kan ma ublei udon rangkat bangi lada ngidang le ngilet hakmat ublei da ka jinglong ba ar satap kan ma ba dari leiru ublei unam pediang ti kumta ongi pi baro ki ba page ya kan ke YouTube channel junga wat le page ki ti comments namar hangtu ka don kalenti ba ba mat kalenti ka basniu rapi snap ya ka sur bangang keren pin sa sngu thu skui handre da pi page comments piro pisa sniu lang te de na ta daw kan ongi pi ba wal ada ki ba buon ki dong bisni handre kinom la pinom la de leru nga de ong lupa ba pinom la on pen ko ngo enga de na ta daw bale nga kyar na ki ocean nga kyar na ki society nga kyar na ki media group society group nga kyar ngala dep tip lupa bat ndang ala don kata ka group kin sapen ko ngo jubor ya nga ta daw ngam tre pinom la pen ko ngo iba deng unya da jong ti ban yalam ni la kibrio la jong kumba uble pa hi la pha nga ngale be kumta pin ben kan ko noro pinom la ngan ong pi pinom la pi perkhat da kitu gitien bertong jong pi ki ba ben ba kho kamot yala ka do kasnam la jong pan ndala kiu pi ai tan talai rei em ngan ong pi manta pinom la asu kino ki khon ka bri new trap ki ba page ki YouTube channel jonga haba ki yo man sim to trei la ka kam kumbala ai ba ai banta tung brei namar ba katu ka jingnang jing start baro ba pi don ba ki bri ki ong kasap ka phong kam de kasap ka phong ka de hi ka jing start ba adu blei to pan kraw yo blei ba pinang kraw la kisngi ba pinang start la kisngi de na ta ka daw ngan ong pi ba ke baro ki de hi ki jingla ki jung blei mangi ubrio ngintep ayu namar umde mangi bajet yo tei ngila saya ilam bakla mde mangi kibrio budget ublei dei ublei budget ingi kibrio ding takadaw da perkhat bah ya ka ka ba ublei uhikai ingi dei mapi budget yang amo yo ublei handre dei ublei ken budget yangi dei na takadaw da perkhat bah ti suki kanang jan pinang jan si ublei bat hadin hakabakut pisatip pleng de kani pleng bangi salong kumni tingan ongi pi ba hadu menta ina cha thok cha syukur namar balei bangi perkhat bak pa man siem de kita mo handrai kpa man siem de hu kpa jung kita ki khlung jung ki khun jung pi kpa man siem de kpa hi hadin jung ublei wan ubrio perthei uba ublei ula ai bah ai bantai u bo unlong kandrat akan ka perthei handrei da ka jing sarong brio kamut usngyo be ba ula biang na la dia de nak ta daw ba ublei ula ai ki jing jenjar ki jing saja la da pingu pidam ye u man kasni bat pi phai na du ka man siem jong phi sha ublei unsa pentingan ni ka man siem jong phi unsa pelaj ye phi na ki jing man saw ban ki jing snio baro unsa ai pi ki jing tengan ka man siem jong pi bat pintrei pinam thachu ban bal da pi da kaktien jong ublei la da pimbam ro pin sakadang kata kade ki jing kular ka jong ublei yang i ubrio hakani ka perthei jar u bat ya ka hok sikantien kat kum ka hukum jong ublei ulatip hi na mata jongi ti tangkine kentien kublei siboni pi bro